Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka shnong Nongmynsong kaba hap hapoh ka jylli jong ka Pynthor Umkhrah constituency hynne ka sngi 19 tarik u Jymmang ka la pynkup burom ïa u Bah Alexander Laloo Hek namar ka jingshah jied jong u kum u nongmihkhmat jin haduh san sien kynthih sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla na ka Pynthor Umkhrah constituency na ka bynta ban ai jingshakri ïa ki paidbah. U Bah A.L. Hek, uba long ruh u myntri ba mynta ha ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, u la shah jied nyngkong eh kum u MLA jong ka Pynthor Umkhrah constituency ha u snem 1998. Bad naduh une u snem u la jop lynter khlem shah rem shuh wat tang shisien ruh, tad haduh ka election jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaba dang shu dep mynta u snem. Ïa u Bah A.L. Hek la pynkup burom da u Rangbah Shnong ka Nongmynsong u Bah B. Khonglah, uba la pynkup da ka jaiñ ryndia bad da ka memento ba ka shnong ka la pynkhreh kyrpang. Na ka liang u Rangbah Shnong ka Nongmynsong u la pynpaw ba ka shnong kumba ju long ha ki snem ba la dep kan ïatreilang bad u MLA na ka bynta ban wanrah ïa ki kam pynroi hapoh ka constituency. Nga ai khublei ïa phi Bah A.L. Hek ha kane ka sngi khamtam eh ïa kane ka jingjop jong phi san sien ha kane ka election kaba dang shu dep. Bad ka long kaei kaei kaba ka burom ka wan ïa phi u nongïakhun nongïaleh bad ba phi la lah ban jop haduh kane ka san sien. Congratulations, ka ong mo ka ktien phareng. Ki la dei iwei na ka bynta kita kiei kiei ban wanrah ïa ka jingkylla dur kane ka thaiñ shane. Ha ka bor kaba rit ne ha ka bor kaba i don ha kito ki snem. Hooid, lehse ngi lah ban ym sngewthuh ïa kata, ma ka ïaid ka bor. Hynrei kita ki 20 snem kiba la leit, kaba i la lam lynti ban trei ïa kane ka bynta, ka don ka jingkitkhlieh kaba shyrkhei bha ïa i u MLA ba ngi sngewthuh ïa kata ka bynta ruh. Kam da dei eh tang ïa ka Nongmynsong, na ïa constituency hi baroh kawei ba i don ka jingkitkhlieh ban wanrah ka roi ka par. Tangba ngi phai sha ka roi ka par, nga kren noh na bynta la ka jong ka shnong ka thaw. Naduh ba kane ka shnong ka la ïaid ki snem kiba la 50 snem, ngi dap 50 snem mynta u snem kum ka shnong. La shem la ïohi ïa ki jingduna ki jingtlot jong ka shnong ka thaw ha ki bun ki bynta. Bad kaba nyngkong eh ba ka shnong hi ka sngewthuh ka long ba ngi don ka jingïashongkhleh ha kane ka shnong ka thaw ïa kaba ngim lah len. Ba la ju sngewthuh ruh ba bun sien hi kiba naba ki shim ïa kane ka shnong ban wanrah ïa kaei ka jingïasngewthuh bakla. Ba na kane ka jingsngewthuh bakla ka la wanrah ïa ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng ki nongshong shnong. Hynrei kawei ka bynta kaba ngi dei ban ïaroh ka long ba na ka liang sorkar, lyngba u MLA, lyngba u minister, ym shym ai kata ka lad ba kan roi. Ka shnong ruh ka trei ïa ka bynta, bad local MLA ruh trei ïa ka bynta. Bad dei ba ong mynne ba ym don shuh ka jingïakhih ïa ka paid ïa ka shnong ka thaw baroh kine 20 snem. Te nga kum rangbah shnong ba la shim ïa kane ka bynta, nga ai khublei ïa i local MLA jong ngi. La ngi ïakynduh ne ngim ïakynduh, la ngi la sngewthuh ne ngim ïa sngewthuh, hynrei ka dei kajuh ka objective. Ka jingmut ka jingpyrkhat ka dei kajuh. Ba i ruh i don ka jingpyrkhat kumno ba ka shnong kan shong suk shong saiñ, ba ngi ka shnong